Kiroi try saya simpan ngai play pi baro ha kerting ke badan bortam ke jong jisu dan ni ke video ngan betai ke jing phohsniew ke jong pi ke ba pila ong kong nga phohsniew ba nga phong yaka jaiñ sem rong sao la ne pi sem ya ke jaiñ sem rong sao rong sao ani thui pi ke de ke burom ke jong play kisin ba pi sem ya ka jaiñ sem rong sao ke de ke burom ke jong play ke snam ke jong jisu ke patap hapi de kita ki badon ni kata kita ki basyakri bah you play kita ki ba yet you play kita ki ba puli bible bah kita ki barwai betang ke jing ruai ro you try kemot kita kan de nang ya syakri you try ya le ban pentre kam ya ke e ke ba ngu hikai na ke por lang ba ka YouTube channel thì cái này cái rong sao cầm đây re tăng cả ta cái burom cái trong play thì nghe hạ ban pet ya cái jing long jong cái jing phohsniew ru namar ba let's say PUE pat ya ka snam ka balengkin hapo madan kata pat ka jingmut ka mut ba kadeka jing yo snam lani kadeka ek ba kabom bha kan te la da PUE ya kinu ki dak rong sao ki ba tho cross kum tun em te kamut don jingma kamut phila ban phohsniew PUE ka we ka signboard ka badon ba tho da cross rong sao kum tu ka tu pat ka kran ni ka jing ka up jing mai ka jing em ka jong phi la da phi ya chata let's say akunu ka rukom te ngi haban pet ya ka jing long jo ka jing phohsniew ken te kan wan ken ka jing patai te dei ra bong ba ka rong sao ka de be ka burom ka jong uplay te henre ni de ban sngo thu ya ka jing mon kat kum ka jing long jong ka jing phohsniew ken namar ha ko we ke si la don ko we ke brew ka bala phohsniew nga banga shong ha ka shuki banga phong da ka sop ti ka basau henre ki la ya shep ting ya nga te henre kam dei kum ta ha bangi phong ya ka sop ti ka basau ka kran ni ka burom ka jong uplay te dei banga don ha kata ka jing pendan buram ka jong ublay banga yo I hiru ya kata ba kumno ublay pendan buram kum ya nga ka priu ka bom long ai kum ya nga ka priu ka bom non jing nang jing start nga let school khasi nga pass tang class 7 ha ko por ka banga pass class 7 ai ru ngam nang on nang la syakri yo nga sa stingo thu ya ka tin english dok ka tin hindi te ai ngo utrai na do dang kena kala long kum ka tin la jong hi te kamut ka tin hindi te ka de ka pa ublay hi ula de hi kai lupa na do dang rit dang kena mereka tin english ngakhlem nang ha ko por ban school nga nang on dang la syakri ya ublay tamba ban kren ru ngam ju kren hi re henrenga sngo thu ba pat ya ka tin english pat sa ka we ru de ngade ka bru ka pandang bahaban kren hindi te la danga yo sngo kinu kentien ke bangam sngo thu ngatang syukli de ka hindi te kala batai de ka english danga kali de ka english kala batai de ka hindi te ka buat ka suk bahai nga bangan sngo thu ka tin english na bangan nang bahai ka tin hindi te ni haban pet kum ta ken te ka ni ka jing phohsniew jong pi pat ka de ka ba ken ka ba pi yo ban sem mi ka de ka jan sem rong sao te ublay nang darang kat bat pi barabor nang yai don ken ha ka burom ka jong ublay te yaro utrai te la se don menu pi don gam ye ki jing batai chapang jing phohsniew pila ban chu message hapo YouTube te la da PUE bangam jubab re pila ban pha biang sai sin ar sin lai sin ru teng ka ja no ka tu ka jing kli jong pi te namara pi chu pha be hapo ka WhatsApp ru ka shem jing e yang ngan batai ki nong shim dawai na ngan batai e pi te henre pila ban chu pha be hapo ka comments ka jong pi te ya ka banga la ban batai ngala batai te la danga sngap la ka sngap jar te kamut de bangam la ban batai la ni ka de ka jing phohsniew ka ba shu phohsniew rumah te henre ngani le kat bala hi bangan jubab kan ye ki jing phohsniew ki jong pi baro to ble ka jing suk nyo ban kur kui pi baro khot ya ro itrai